la poi slem ne dang poi? Oh, ngi naduh mynne kumto phra tam tang shu tang shor hajan ïing ngi tang shor kita ka kali da. Ha ha. Em to nga ruh nga dap da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia hi kine kiba jia kine ki sngi. Te long ngi ruh ngi don hi ha ka jinglong Khristan te kwah hi ban ïaid ïa kata ka lynti kaba dei ïa ka aiñ ka jong U Blei kan mo. Te haba sngap ïa katu ka jingbatai ka jong phi te long phi ba la kham ïaid ba la kham ïoh mynsiem te shu kham ïoh kham kwah jingshai shuh shuh kan. Te nga shu kwah ban kylli tang kawei ka long ba une u vaccine uba ïa ai uba ïa pynbor mynta u la dei u dak jong mrad khlaw ne kumno ha ka jingïoh jingshai na phi kan? Te, katkum ka jingthoh na ka Baibl. Hooid. Kaba u ong ha ka Stoi ka lynnong ka dkhot kaba ong hangne don ka jingstad, uta uba don ka jingshemphang to un kheiñ. Ka long jingkheiñ u briew ka mut. Lada ka jingstad pyrthei ngim lah ban kheiñ mo. Hynrei kita kiba lah ban kheiñ mut tang kiba shemphang. Lada uba kheiñ uba stad, lada ha sor ha nongkyndong namar ba uta uba nang ban kheiñ dei tang uba shemphang. Te shemphang ïa ka jingtreikam jong u. Kaei ka jingtreikam jong u, namar ka jingtreikam jong u ka long ba lym don une u dak kim ïoh shuh ban kamai kali, kim ïoh shuh ban die dukan, kim ïoh shuh ban ïoh shuh ïa die. Hooid. Kane kawei ka dak kaba paw ha khmat. Hooid. Te ka jingkylli ka mut hato ka la dei mo shisha ba une u dei u vaccine u ïadei katkum ka Baibl. Te une u vaccine katkum ka jingkylli trai ha nga ba kin sa inject bad rit bad khraw. Hooid. Naduh kiba rit ba rang ruh kiba khraw kiba rit kiba rit kiba rit ym buh ha ki da ka dak. Te nangta ba ka pisa ruh kan ym slem shuh ba kin ïa die ïa thied da u dak. Ha ka Baibl ka ong da u dak jingkheiñ. Ha ka jingstad science and technology ka ong da u digital mo, digital. Te namar ba ka Baibl ka ong da u dak jingkheiñ. Okay. Te hangta phi. Em to long ka la thikna ba une u vaccine ka mut kumba ka long ka ïoh. Nga hi hala die te nga ngan ym treh haduh ka jingïap. Em, em, long ngam ong, long ngam mut ban ong ïa ka jingtreh ne ka jingbym treh, long ka jingkwah jingshai long kumba ïoh jingpynpaw ha phi u briew jong U Blei te long u la dei beit uta u dak jingkheiñ 66 mo. Te ha nga hi marwei te nga la pynshai beit U Trai kumta. Okay, to ka mut u la dei. Te nga shu kwah. Ha nga hi ka jingpynshai U Trai ka long kumta. Okay. To ynda la dei une u dak jingkheiñ 66 kumba U Trai u la pynshai ïa phi. Te nga shu kwah ïoh jingshai shuh pat kane ka jingrong noh kaba ki shait ong ki shait ïalap. Lano pat kane kan jia mo? To. Te kwah ïa kata mo. Te ngin pule beit katkum ka Baibl mo. Te ka jingrong noh ngan ïathuh ïa phi katkum ha ka Baibl. Ki briew ki ap beit ïa ka jingrong noh mo. Ki briew ki ap beit ïa ka jingrong noh shuwa uta un treikam, kin ïoh shuwa beit ïa ka jingrong noh, kin wan shuwa ka jingrong noh mo. Long shuwa ban treikam une u 66 kan wan shuwa. Ka sngap. Ki briew ka pyrthei label, ki Khristan hi ki pynkhreh ïa kata mo. Ki pynkhreh ïa kata ba ki ngeit ba shuwa uta un wan hap rong noh shuwa ki jingriewkhuid dei. Te katkum ha ka Baibl pat hap ban long shuwa ki riewkhuid. Kiba kum kino kita kin long ki riewkhuid ban ïoh ïa ka jingrong noh. Te lada ngi pule katkum ka ktien ka jong U Blei kaba la thoh ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24 ka dkhot na kaba 15, 16, 17, 18, 19, 20 ter ter. Kaba u ong U Trai Jisu, kordit ïa kita kiba la pun khun bad ïa kiba ai buiñ ha kata ka sngi, namar ka long ka jingkordit ka bym pat ju long bad kan ym long shuh ruh. Bad ka bym Ka jingkordit kaban sa mad ka dei ka pyrthei ba kam pat ju long bad kan ym long shuh ruh mut tang shisien. Te ha kata ka sngi u ong ba lada ngam pynkhun ïa ka sngi, kawei ka doh kan ym lait im na ka bynta kiba la jied. Yn pynkut noh ïa kata ka sngi. Te mut ka jingrung noh hi mut shuwa ban rung noh hap mad shuwa khyndiat ïa ka jingjynjar. Ka mut shuwa ban rung noh hap mad shuwa ïa ka jingjynjar mo? Hap mad shuwa ïa ka jingjynjar. Te kaba mut. Hangta u ong lada ym pynkut ka sngi kawei ka doh kan ym lait im. Na ka bynta kiba la jied ban pynkut noh ïa kata ka sngi. Te kaba mut kita ki riewkhuid, kita ki dei ki jong U Trai, ki hap mad shuwa khyndiat ïa ka jingshah, ka jingkordit, namar yn thrang ïa ki ba kin long janai shuwa. Kam dei ba ngi shu im kumne ngin ïoh rung noh. Oh, ka mut ba une u dak jingkheiñ mynta u la treikam. Kaba mut kan sa don ka jingpynshitom bad hadien nangta kan sa wan ka jingrung noh. Oh. Namar ba ïa kita ki riewkhuid don ki ban shah khrai khlieh, ong ka Baibl la kat kita ki, kat ki bym pdiang ïa ka dak ka jong u baroh ki bym mane dem ïa ka dur jong u kin shah khrai khlieh. To. Kumne ha ka kitab Jingpynpaw 20 lynnong ma. To kaba mut kane ka jingshah khrai khlieh ka la jan kein mynta namar ki. Ka la jan, ka la jan. Ka mut bun ki ban ym treh re ban pdiang ïa kane ka vaccine. Bun ki bym treh. Namar kin sa ka mut ki la jan shah khrai khlieh. Te kaba mut kumba nga lah ban sngewthuh na ka jingpule kot ba malu mala jong nga ba ka por ka jong une u Khrist lamler ne uta u Antichrist ka dei tang 7 snem dei ba. Ne nga bakla ne. To, kam dei tang 7 snem, ngim tip katno snem kan. Em, long lada phi pule katu ka kitab Daniel, lynnong 9 dkhot 25, 26, ka ong ba shi taïew kaba mut 7 snem ha ka jingkheiñ jong ki Jiw. Te ka long kaba thikna ba ka dei tang 7 snem kein. Te kaba mut ngi mynta ngi la im ha ka sngi kaba khatduh, kaba naduh ba mih une u vaccine kaba mut la ñiew ïa kata ka 7 snem. Hooid, to. Te shane ma. Kane ka jingsynshar jong une u mrad-khlaw, hynñiew ki khlieh, shiphew ki reng. Ka la sdang. Ka la sdang mynta mut ka jingsynshar hi ka jong u mrad-khlaw katkum ba la thoh ha ka Baibl 42 bnai mo, 3 snem shiteng. Oh, 3 snem shiteng. 3 snem shiteng. Te une u mrad-khlaw un synshar 3 snem shiteng. Pynban katkum ha ka Baibl, katkum ki dak ki shin mynta, hapoh kane ka 3 snem shiteng, kino kino kiba mane dem ïa ka dur jong u, kiba pdiang ïa ka dak, kin ym lah ban ïathied ïa die. Bad kin wan ruh da ka aiñ ban pynïap noh ïa ki, ym dei. Ha. Ban pynïap noh ïa ki. Te nangta pat, kine pat kiba la pynkhreh, ki riewkhuid, kin shah khrai khlieh, kin shah pynïap. Te ynda la khang kaei kane ka jingkordit kaba kine kiba la pun khun kiba ai buiñ ha kata ka sngi kaba kin kordit kaba pat ju long bad kan ym long shuh ruh. Namar kaba ap ha khmat mynta ynda la khang ïa kane ka pisa ban ïathied ïa die tang da u dang. Ban khang syndon sabak hangta ban wan da ka order mut uno uno bym ai vaccine uno ym ïoh shuh ban mih ha ïew ban thied ban die wan da ka aiñ ha shnong ha thaw ban pynshitom. Hangta ka jingkordit shipor kan wan ha ki. Hadien nangta kan sa wan noh, hadien kata katkum jingsngewthuh jong phi long kan sa wan noh pat ka jingrong noh. Oh, hooid. Ta ka mut kane ka jingrong noh mynta, long kane ka jingrong noh mynta, ka tang shi 3 snem shiteng ka mut. Hapoh 3 snem shiteng. Hapoh 3 snem shiteng. To, kaei kata kaba ong U Trai Jisu, ka ha kajuh ka lynnong 24 ka Gospel Mathaios, 29 ka dkhot. Pule hangto phin shem kaba u ong. Kumne, kumne. U ong kumne, kumne. Hadien kita ki jynjar, ki jingjynjar ha kita ki sngi. Hi, kumne, kumne. Hadien kita ki jingjynjar ha kita ki sngi. Ïa ka sngi yn dum ïa u bnai un ym ai jingshai. Ïa ki khlur yn hap na bneng. Bad u khun u briew un paw ha shiteng suiñ ha ki lyoh. Bad ryngkat hangto bad ka turoi, bad ka pyrthei baroh kan ïohi, bad ka lynñiar pat namar ba un wan shaw noh ïa kita kiba la jied jong u na ki saw lyer. Hangto ong ba phin shim na ka dkhot, phin ïasoh hangto hangta ïa kita kiba la jied jong u, lada ym pynkhuid ki sngi kan ym la jied ka doh. Hangta hadien kita ki jingjynjar ha kita ki sngi, ïa ka sngi yn pyndum, ïa u bnai un ym ai jingshai, ïa ki khlur kin hap na bneng. Hangta un paw u khun u briew, bad un paw hangtei ha shiteng suiñ ha ki lyoh, bad un wan shaw ïa kita kiba la jied jong u na ki saw lyer. Okay, to nga la ïoh jingshai na phi kaba mut. To khublei shibun kaba mut mynta tang lai snem shiteng ka jingrong noh kan wan noh mynta dei. Kumba phi ong ken, te lai snem shiteng te. Te lada ngi peit khyndiat to nga shu kwah jingshai shuh shuh. Te na kane ka kitab Daniel ka ong ba un ïateh jutang bad ka ri Israel. Te nga shu kwah kylli ïa phi namar nga ruh ym da tip bha. Te la sdang mo kane ka jingïateh jutang bad ka Israel une u mrad khlaw? La sdang lada kheiñ katkum ka jingkheiñ jong naduh ba sdang ka hynñiew te ka la ïateh jutang kan. Em long ha kano ka dur ka, mynno ki ïateh jutang mo ngam pat ïoh. Oh, ïa, jingtip. Oh, ïa, te tip hi ïa kata te. Nga ruh ngam lah ban tip lut nga dei u bym ju. Oh. Pule ïa u A u B mo. Em lo, ka dei ken nga ong ïoh ba phi sngap news kumne kumtai nga ruh bym da ïoh por bha te namar ba nga don dukan te long kumta ken. Te lada phi ong ba lai snem shiteng kan wan noh ka jingrong noh, ka mut katkum ne kitab Daniel u la ïa dep teh jutang ken. Te kumba nga lah ban sngewthuh ong ba na katu ka shithi Thessaloni, ka ong ba un shong ha ka templ une u Khrist samler un leh blei ïa lade. Te ki la dep tei ne kumno ïa kane ka templ kaba lai ha Jerusalem, kaba dei ban shong ma u? To. Te ïa kata te ngam lah ban tip namar nga ruh u dei u bym pule, u dei u bym pule. Long kumba phi ong namar ba lada une u Khrist samler u la don namar kane ka shap ka la don te long nga mut ban shu kylli jingmut na phi kata ka templ la dei ban dep shna ken namar ba un hap shong te mo hapoh templ. To. Te to. Te katkum ba ka long. Te kane ka templ ngam da lap ha ka Baibl tip ka templ ka un sa tei ha Jerusalem ne. Ho em kumba ka ba long kata ha Jerusalem hi ken. Te long kam thoh shai re, kam thoh shai re ha Jerusalem. Katkum ba ka long hi mynta kaba paw ha pyrthei. Long ka paw sha ka net. Katkum ba long mynta ba la paw sha ka net. Kaba ngi peit mynta te mut ka templ hi kaba la dep thew mynta ha Germany noh. Ha Germany? Ngam pat ïohi re. Em ngam pat ïohi ïa kata. Ka templ kaba la dep thew ha Germany 400 klur. Kata ka dei ka templ jong ki Jiw mo? Kata ka dei ka templ jong ka one world religion. Oh, kaba mut. Jong ka jam, oh, jong ka pyrthei baroh kawei. Em long nga nang pyrkhat ba une u Antichrist u Khrist samler, haba u wan un kam ïa lade kum u Messiah, te ka dei ban long ha Israel hi em Bah Phawa? Te kata ngam tip. Oh, phim, te oh, ngam tip mo. Mut ïa kata mut mo kumne. To, kata ka jing namar ba ka jingpaw phi em long nga shu kynmaw iti dkhot te ba ong Jisu, nga la wan ha kyrteng la jong phim shym la pdiang, ynda wan uwei pat ïa uta phin sa pdiang. Tu Ïoannis nong basan. Te long kumba long mynta ki Jiw kumba nga lah ban sngewthuh mynba la ki dang ap ïa uta u Messiah ken, ki ong ba un sa shah pat ban tei ka templ ha Jerusalem. Kumno mo leit poi pat sha Germany? To, sngap ha mo, ngan batai pat ïa kaei kaba nga da ïohi hangne mo. Ha, ha. Te ka pyrthei mynta kine ki hynñiew ki khlieh 10 ki reng. Kine ki jingïarang mynta ka pyrthei baroh kawei ki la dep rai ban long kawei ka niam, kawei ka bsa, kawei ka jingsynshar. Dei. Te mynta ki la dep ïarai, ki la dep ïasoi ki Jiw bad ki niam Sikh, bad ki niam Buddhist, bad ki niam Hindu, bad ki Muslim, bad ki Khristan. Hooid. Ki la dep rai ïa kata, ïa kaba Ki la dep rai ban tang kawei ka niam. Te kata ka templ kaba la dep tei ha Jerusalem, kata kaba dep tei ha Germany, ki la dep tei 400 klur. Em long te nga long kulmar phi hangta long to khyndiat mo long nga sngew ba katkum ka jingpule nga na Bible malu mala te ka templ te kan dei beit ha Jerusalem hi kan. To, te to e ngan batai ïa kata kaba nga ïohi mo. Tip ka dei ka lait ngam tip. Te ka niam mynta ba ki la dep tei ïa ka templ ha Germany 400 klur ba kin ïa long beit tang kawei ka niam ha ka pyrthei. Ka kyrteng jong kata ka niam ruh ki la buh hangta ka niam Krislam. Ki ai da ka niam Krislam. Phi ki la dep ïasuk baroh kawei ka pyrthei. Te to ka jingkylli ka mih hangta, uei uta uban sa ong ma nga u Khrist? Phi, uei uta uban sa ong ma nga u Khrist? Phi, kata kawei. Namar ba une u dei uta uban sa ong ma nga u Khrist, uta uba u briew jong ka pop, uto uba ar tylli ki reng ha ka Baibl u thoh ba don u long uta u baroh uba ar uba la kiew noh na ka khyndew. Bad uba don ar tylli ki reng. Bad ka dur jong u slem ïa i khun langbrot, ka jingkren jong u kum u ïap jakor. Khyndiat mo, te long phi kynmaw em u Jisu u ong wat ai ka jingphet ïap kan long ha ka por tlang ne ha ka sngi Sabaton. Te kata ka dei peit ha Israel te ha Jerusalem. Kaba mut kane kata kaba ong phi ka one world religion te ka lah ban dei long une u Khrist lamler pat te long na kata ka jingkren jong u Jisu te kan dei beit ha Jerusalem hi ne kumno ne phi ong? Tip, ngim tip hangno. Oh, phim da tip bha mo. Ba, ngim tip hangno, namar ba nga ruh nga dei uba bieit, uba nang ban pule puthi te nga. Ha. Nga kat ki da ki shin hi kiba paw, te ngim tip ha kano kano ka hi. Tang ba une u ar tylli ki reng u dei uta u Khrist lamler ïa ngi ma. Une uta u kam ïa lade ba dei u khun langbrot uba wan ha ka dur sien, uta u khun langbrot. Uta u khun langbrot uba don ar tylli ki reng. Ka reng ka thew ïano? Phi shemphang ka reng ka thew ïano? Em, ngam da shemphang re kata. Ka reng ka thew ïa ka bor synshar. Phi. Ïa ka thew ïa ka bor synshar ha ka pyrthei baroh kawei, ka reng ka thew ha ka pyrthei ruh dei ujuh u nongsynshar, u dei uwei kumba synshar u Syiem Nebuchadnezzar. Ha ka balang ruh u dei uwei u nongsynshar, da ujuh u briew. Ha ka balang ruh u hi, ha ka mut ha ka niam jong ka pyrthei baroh kawei, shi tyllup ka tang kawei ka niam ruh dei ma u hi u khlieh duh. Ha ka pyrthei ruh dei ma u hi u syiem jong ka pyrthei, ba ar tylli ki reng ba un shong khet un ong ma nga u Khrist. Kat ha kaba ki thung dei uta u dei u. Ba u briew jong ka pop un shong khet ha ka templ. Tang ngam tip hangno kata ka templ, tang ba katkum ka jingong hangta ba uta uba la thoh. Ha ka kitab Jingpynpaw uta u briew jong ka pop ha Thessaloni namar ba. Ha u briew jong ka pop. Kata ka, un shong ha ka templ kan. Te kaba mut phim pat thikna mo ka dei ha Germany ne ka dei ha Jerusalem kata templ. Pat thikna tang ba katkum ka jingthoh hi. Te mut uta un shong khet ha ka templ, te kane ka pyrthei ka la pynkhreh mynta. Ba ha u 22 kin plie noh ïa kata ka templ. Ha u 22 kin plie, te phi peit ha ka net hangto. Peit ha ka YouTube hangto, phi thoh hangto kawei ka niam ha ka pyrthei shi tyllup phin sngewthuh ïa ka jingbatai jong u hangto. Ho, em to, em nga la sngewthuh ïa kata ba kan sa mih ïa kata ka kumba phi ong. Kata ka one world religion tang ba long phi ruh phi long kulmar ïa kata phim pat ïoh jingshai mo, nga nang pyrkhat ba phi la ïoh mynsiem kato te long ïoh mynsiem jong U Blei pynshai ïa phi ba kan dei Jerusalem ne. Oh, phim pat ïoh jingshai ma. Pat ai jingshai trai. Ta, pat ai jingshai ma trai. Okay. Katkum ka kam hi te mut ka la paw mynta hangno hangno ruh ka dei kata ka dei ka jong u hi. Te nga shu kwah long kane ka shap jong u, une u vaccine long ka Bible nga shu pule ne kitab Jingpynpaw nga ruh dang shu sdang hi ba la i kine kine. Kong un shon shap halor halor phi batai. Te une u injection ne vaccine pat u dei hapoh te haba kumta u dei u shap jong mrad khlaw ha kano ka dur phi ba pawa. Ngan ai ïa phi ka nuksa ma. Une u Soitan uba buit senti ha. Te lada u wan direct, sil kumba sil ïa ka dieng, kubit dieng sudong. Don hi ba treh. Ym don re em. Em long ngim ong ïa kata long nga ong beit ba ong ka Baibl ken, ka Baibl ka ong halor. Te ai nga ai nuksa ïa kata. Nga ai nuksa phi ïa kata. Te nangta te haba ka ktien Blei ka ong halor ha ka halor ka shyllangmat lane halor ka kti kamon dei. Te kane te kaba mon ha kaba kut hi te un paw hi da u dak phi namar ka jingtreikam na da phi trei namar ka pyrthei ka jingstad saian mynta ruh ki la pynkhreh hi ban het da u chip. Ïa u briew wei pa wei baroh. Em long to long kumba phi ong ba mynne phi la ong ïa nga ba une kumta kein long ba shu ïakren bad phi wat sngew ei mo long nga shu don jingkylli mar ngam ïoh jingshai na wei na wei nga khmih lynti tang na phi hi kein. Te long ngi ruh ngi long phikir bha ban duh ïa kata ka jingpynim te ngim kwah hi kein. Te long lada ka Baibl ka ong halor nga peit pyrkhat pat ba une u vaccine u dei shapoh, injection shapoh. Te nga kumno pat mo u ïapher hangta. Te kata kein ka nga ong mynne. Ïa phi lada u wan direct ban shon nabar ha shyllang ha ka kti kamon. Kumba sil ïa ki dieng kubit, kumba sil ïa kino kino da u tyrnem lane da kata ka tiar. Hato don mo ba treh lada um ai da ka buit senti na poh. Em nga ong ïoh un da la synshar u la don ha ka bor pat u la don beit ka bor te lada um treh te kumba ong phi mynne shah khrai khlieh kein. Ïoh dei kata pat kein. Long kam jia kata te namar ba mynta tang kawei kaba ka ktien U Blei ka ong ba hangne don ka jingshemphang. Uta uba don ka jingshemphang to un kheiñ ïa kata ka jingkheiñ. Te kheiñ teng ka jingtreikam jong u hato ka la dei mo. Em long. Lym don vaccine ha shah pynshtom, lym don vaccine ïa ban thied ban dien ïa. Long ka jingkheiñ phi tharai ka dei ïa kata ba ngi hap kheiñ ba ïa ka rukom treikam ne hap kheiñ beit kum mynta. Une peit shane shu ai nuksa mo. Long so, long hapoh India ki ong da Covishield lane da u Covax kumta hi. Long hap kheiñ C dei kata, V dei kata, ka mih em 666. Kumta em dei ban kheiñ? Em, em, nga te ngam kheiñ kumta, ngam lah ban kheiñ. Nga kheiñ beit ïa ka mat treikam jong u. O, long ka rukom kheiñ jong phi ym dei C kata, A kata, phi kheiñ da ka rukom, da ka mat treikam mo. Kheiñ beit ïa ka rukom treikam jong u. Te ka mih ha kano ka dur 666 kata ka mat treikam phi kheiñ. Baroh kawei ka pyrthei. U treikam u dei u juh. Em long. Naduh ka mask, naduh u vaccine. Em u vaccine don ba kylli ïa nga pat kumne phi ba pawa ki ong ha America dei da uwei kyrteng, ha India dei da uwei, ha UK dei da uwei. Te u 666 te u dei baroh kawei da u juh kein. Une pat u ïapher na kawei ka ri sha uwei te ki ong kumno u dei 666 mo. Ïa kata te mut ju batai u briew tang ba katkum ha ka khubor hi. Kaba mih hi ha ka radio lane ha kano kano ka jingbatai jong ka khubor mut u juh vaccine baroh kawei ka pyrthei. Shapoh Europe. Em, em, um dei nga ruh long nga la wad jingtip hi ta kein. Ha India dei da uwei kyrteng, ha America ruh uta u Johnson and Johnson ne uwei. Te sha kiwei ki ri sha China dei da uwei. Te kumba long ka Bible pat ka ong u dei ban long beit da u juh. Ïapher te ba da uwei ka ri sha kawei. Te to ngan ai phi khyndiat nuksa to. Peit. Ka juh ka tiar, ka ktien ka ïapher, ka ïapher em ka kyrteng. Em kam dei ka ïapher hi ka rukom shna ruh. Kam dei ka juh ka tiar long shatai ki shna da kumwei, shane da kumwei. Tang ban na ka mynta ka juh hi kein. Te ban ong dei ka juh, te ym dei juh. To, ïa kata te nga ni thuh phi nga ba bieit ngam nang re, ïa kata. Um dei juh, um ba long. Leit skul re. Hai. Ngam ju leit skul re, ïa kata te ban batai ïa phi te ngam lah re, tang ba tang kawei kaba nga ïohi ka mat treikam lada uno uno bym Don vaccine ym ïoh ban die dukan, ym ïoh ban leit ïew leit hat, ym ïoh ban kamai kajih, te shim tang kata to kheiñ ma phi hato ka la dei ne em. Em long ngi shane long kata ban buh hano hano nga ngam tip nga ngan ong tang kata kawei. So kawei long shane kam pat long te kumta. Ki bym pat ai vaccine ki shu thoh ngi khlem pat ai vaccine tang ba ki ïoh ban die dukan. Haba kumta te mut phi ka order phi la ïoh sngew kumno ka la dei ne. Em, em, ki ïoh ban die dukan pat. Ki ïoh ban die dukan, ki ïoh ban thied ruh. Ym dei ba ong bym ïoh shuh. Mut lada kumta ha phi te mut um san dei ke. Em long nga shu ong ïa phi kein, namar lada phi ong pat te long um lah shuh ban die ban thied mynta dang don te khlem pat ai vaccine ruh lah ban die dukan, khlem pat ai vaccine ruh lah ban thied te. Te katba uni hapoh kitab jingpynpaw pat ong um lah shuh ban die ban thied kumba ong ma phi. Lah, phi wan shane sha sor phi lah. Lada phim don vaccine ruh, phi lah ban thied jingbam, phi lah ban ïoh. Lada phim pat ai vaccine ruh. Lah ba ban ïoh, lah ba ban ïoh. Phi mut shu kut katne mo, kin dang pyrkhing mo halor kata. Em ïa kata te long kumba long mynta ken shi, long kumba nga sngewthuh da la mih hi ta u dak mrad khlaw te ka mut shisien ba la order te ym dei ken pynsting pyrkhing ka mut ka long beit shisien long ken. Hynrei mynta bym don vaccine ruh lah ban thied, ba ai vaccine ruh lah ban thied. Lah lut ban leh mynta. Te nga ïohi ki dukan ba thoh shane ba ngi ruh don bun ba bym pat ai vaccine ïa ïoh hi ban thied jingthied haduh mynta te. Te sa kawei nga shu kwah kylli na phi mo long une u vaccine ai dum long na ka kti ka diang ai na ka kti ka mon da. Katba une u dak jingkheiñ 666 ong na ka kti ka mon lane na shyllang mat. Te lah se ba ban ai vaccine na shyllang mat. Nga te tang kawei. Ngam lah ruh ban batai kumne, nga long u bym nang nga. Ngem, e long ita long ba phi la tip ïa ka Bible te mo. Te ka long ba long ha India te nga shu pyrkhat. Don bun ba dkoh bym don kti baroh artylli. Te na ai kumno, tang na shyllang mat hi ken lada dei uta u mrad khlaw. Te na ai vaccine na shyllang mat te long hi mo tharai. Em, ïa kata ngam tip ruh ai na nano nano ngam tip. Em long ngim ong na ei ban ai long ka Bible te ka ong na ka kti ka mon lane ka ong na shyllang mat te une u vaccine kumba long pat mynta ym lah te ban ai na shyllang mat. Namar syndung na shyllang mat te la ïap ïa ki briew. Te hato mo ba dei la kumba phi ong mynne te. Tong kumno lada kylli ki briew kumta ki kylli ïa nga, nga jubab kumba jubab ma phi kin ong. Shu buh kin nga pyrkhat lade lada ki ong ïa nga haba ym don kti te dung kumno na shyllang mat. Te to kawei nga ai phi ka nuksa ma. Kawei ka nga ai phi ka nuksa. Kat kane ka jingstad saian jong ka pyrthei. Lada inject na kano kano ka bynta ka dkhot met, lada ki mut ban pynwan hata ki lah ne kin ym lah. Em long ngi kren ngim ong ïa jingstad saian, ngi ong beit ka Bible ka ong te. Ka Bible ka ong na kti ka mon lane na shyllang mat. Te u dei ban long beit lada ym don kti ka mon, dei ban ym dei shuh ïa na kti ka diang ruh. Dei ban long kumba long mynta ki ai na kti ka diang te. Dei ban long na kti ka diang ki ai na ka kti ka mon. Te ban ong ai na shyllang mat pat te long hangta ken ba nga ong ïoh phi pyrkhat kumno, ka Bible ka ong un ai na kti ka mon lane na shyllang mat. Ha ka shyllang mat ma. Ka Bible ka ong ha ka shyllang mat. Te lada ki thep na ka kti ka mon ne na ka kti ka, na kano kano ka bynta ka dkhot met, lada ki mut ban pynwan ïa uta u dak ha shyllang mat hato phi mut kin lah se. Kat kane ka jingstad jong ka pyrthei. Ngam ong long shyllang mat ïoh ba ki briew kin treh. Em ka dei ka phi long ka Bible ka kren shai ka kren ka khlaiñ. Ka ong ha ka kti ka mon lane shyllang mat. Te kaba mut bym don kti ka mon te lah mo ban leh vaccine kumba long te ym lah te u briew ïap te ai vaccine na shyllang mat. Te haba kumta ka mih jingkylli kumno phi ong kein ba dei u dak jingkheiñ 666. Te ha nga hi te nga te lada u ai hano hano ruh ngam treh hi re. Em, ngam. Nga lada ai hano hano ruh ngam treh hi re, te ngam katkum ka mat treikam jong u, lada don kane ka dak ym ïoh ban leit ïa hat ka target jong u hata. Long ngi dang ïoh tang ba dang ka jingsdang, to ngan ai phi ka nuksa khyndiat. Haba ka aiñ ka la dep wan nangtai. U paidbah la sdang ïaid kumta, la sdang order sha dukan, ba don ki diek kiba pyrshah ïa kata. Hynrei don ki seng bhalang na kino kiba nang pyrshah, nang ïoh ban ïaid ban ïeng kumne. Te kata ruh phin pat sngewthuh kane ka la dei la poi ha kaba kut. La poi ha kata ïa kyntait. To nga la shah hi namar ba ha nga hi long nga shim beit ba ka dei ban long ha ka kti kamon lane sha langmat mo. To. Mut ha kti ka long une ka dang long te ma. Long ka dam dei ha kti kamon nga ngeit ïa kaei kaba ka Baibl ka ong kein ngam shaniah kata ka jingstad science. Nga shaniah ha ka Baibl te ba phawa. Shu kwah ïa discuss bad phi khyndiat. Te mynne phi ong mynta tang lai snem shiteng kan wan noh kata ka jingrong noh ynde. Te long u Jisu ong ym don ba tip ïa ka sngi, ym don ba tip ïa ka por, phi pat phi ong lai snem shiteng. Te peit, peit kane. Oi, oi ba. Oi ba. Ka Baibl ka ong, ynda la phi la ïohi ba, ynda la phi la ïohi ba kiei kiei baroh ki la ïa long, to khmied to mied ki la khlieh ïa ki jingïaid im jong phi ka la jan. Te ngan ong ïa phi ka, ngam ong sa lai snem shiteng kan wan ka jingrong noh, ngan ong ha kane ka lai snem shiteng ki khun ki jong U Blei kin shah pynshitom. Bad nangta hangta ka por ba kin shah pynshitom shuwa ha ka lai snem shiteng ba U Trai un wan rong noh ïa ki. Mynne phi la ong ïa nga hadien ka lai snem shiteng. Ngam ong ïa phi sa lai snem shiteng nangne. Ngam ong kumta, ym don ba tip ïa ka sngi lymne ïa ka por. Mynne na ba sdang te phi la ong. Phi la ong te mynne lai snem shiteng. Nga ong kumne ha kane ka lai snem shiteng. Ka jingsynshar jong u Trai ki khun jong U Blei kin shah pynshitom. Bad nangta pat te kin wan hangta ba U Trai un wan rong noh ïa ki don ki ban shah martal. Kata ka dei kaba nga ong mynne. Ngam ong nangne sa lai snem shiteng. Em, lada phi ong hapoh jong kane ka lai snem shiteng ruh kin shah martar, te kaba mut phi la dep tip kein ïa ka jingwan rong noh ka la long hapoh kine ki lai snem shiteng hi. Te namar ba em long ita to shi khyndiat kumba phi ong mynne, long ka mut phi la dep tip kein hapoh kane ka lai snem shiteng te kan wan noh beit ka jingrong noh kein. Te namar ba ki briew kin ïoh shuh ban bai, ban thied. Hooid, long ka mut phi la dok trai ban rong noh shai kin phet. Long ka mut phi la dep tip kein ba ïa ka timing jong ka jingwan rong noh jong Jisu hapoh kane ka lai snem shiteng. Te long hapoh ka lai snem shiteng, hapoh ka lai snem. Lah shuh ban thied ban dih, kin ïoh shuh ban bam ban dih, la dok trai ban rong noh. Hangto u ong ba dang pynkut ïa ka sngi kawei ka dok ka dei. No, ka mut phi la dep phi kren kumta ka mut ka la thikna ba hapoh lai snem shiteng. Te katba u Jisu pat u ong ym don ba tip ïa ka sngi, ym don ba tip ïa ka por, kumno ma ba kumta? To ba U Trai u ong ym don ba tip ïa ka sngi ka por. Te peit ïa ka por u ong ynda phi ïohi ba ka jingkhie lung dei ym don bor, to tip nga la ïeng ha ka jingkhang. Oh, ka mut u Jisu ruh u contradict da lade lade mo? Peit, kumta. Nga sngewthuh ka jingkren jong nga bad phi kam poi shano shano. Em dei bym poi shano shano, nga shu buh i jingtwah jingmut na phi te. Kata nga ong ruh phi sngewthuh te kan myntoi aïu ban ïakren bad phi pat. Em dei bym myntoi ban ïakren, long nga shu don i jingkylli ïa phi, long phi pyrshang ban jubab te nga ruh nga sdang ban pule kot ba te nga sdang ban kylli ïa ka temple phim tip ei kan dei ïa ka jingrong noh mynne phi ong ba hapoh lai snem shiteng. Da nga ong pat ba u Jisu ong ym don ba tip ïa ka sngi ka por, phi ong peit ki dak. Te long kumta nga ruh nga shu long confuse kein ïa kata ka jubab ka jong phi. Peit. Nga ong kumne shuwa ba u Jisu un wan rong noh. Hynrei hap shah pynshitom shuwa. Ki khun ki jong U Blei, ba hangta ka jingkordit kan wan. To na kin ym ïoh ban thied ban dih, hangta pat, ba hangta pat U Trai un wan rong noh u ong nga la dang pynkut ïa ka sngi kawei ka doh kan ym lait im. Te ym ïoh thied ban bam ban dih hato U Trai un peit kai ïa ngi, hato u ba un ym wan, un ym wan shaw ïa ngi. Em ka la thikna ba phi la dep ngeit ba ka jingwan rong noh na kita ki jingjia phi ong hapoh lai snem shiteng. Nga pat nga shim ba u Jisu u ong ym don ba tip ïa ka sngi tip ïa ka por te da long kumta la dep tip kein ïa ka por. La dep tip kein ïa ka por. Nga ngam tip ïa phi kata ka sngi bad ka por kumno phi ong. Phi la ong hapoh lai snem shiteng te. Ka kynthei ba la poi bnai ban kha khun. Ka la tip ba ka la poi bnai tang ba kam tip lano kan So, ynda ka por ba so kha ruh kam tip ha kano ka por. Em long mynta long ki briew ki la dep tip te, kumba ong phi sa lai snem shiteng, ym tip ha, Tai snem shiteng kumba phi ong te la dep tip kein ïa kata ka por, ym dei ba ong bym tip shuh, phi la dep ong ba ïa kata. Te to kawei mo nga shu kwah ong ïa phi. Ha katu kitab Jingpynpaw, 3 lynnong dkhot 10, U Blei u ong ngan pyllait ïa pha ïa ka balang na kata ka jingjynjar ba kaban sa jia. Phi pat phi ong ngi hap mad ïa kata ka jingjynjar ba shipor kumno mo? Pule katu kitab Jingpynpaw 3:10. U ong kumno, 3:10 u ong kumno ka ktien? Ka ong te ngan ri khop ïa pha na kata ka jingjynjar, ka jingtynjuh kaban sa jia kane ka pyrthei. Kitab Jingpynpaw. Te phi pat phi ong ngi hap mad te kumno kumta mo? Te lada kumta te kito kaba kato ka mut ïa kato ka gospel ka jong u Mathaios 24 lynnong kato ka jingjynjar ka hadien nangto ong ka jingsdang jong ka jingjynjar. 3 ka lynnong mo. Ka jingsdang ka jingjynjar. Hadien nangto pat poi sha kaba 15 ong ka jingjynjar. Da ka jingjynjar hadien kita ki sngi ka jingjynjar. U khun u briew un paw, u la un wan sha u la jied hato kam don mo. Ym ong ïa kitu ïa ym dei kein ïa ka balang ïa kitu kiba sa ïeh kiba ym pat pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong ki lane ki Khristan ba kynja doh kein. Sngap ngan pule ïa phi mo namar nga don kot ba hangne sngap ka ong kumne. Kane ka balang ka don hangno? Naba la ri skhem, naba pha la ri skhem ïa ka ktien ka jingïaishah jong nga, nga ruh ngan ri kyndong ïa pha na kata ka por ka jingtynjuh kaban sa jia ha ka pyrthei baroh kawei. Te haba kumta phi ïohi ba kane ka balang mynta ka balang kaba kum kano kata ka balang kaba un ri. To ïathuh. Ka balang te dei ma ngi shimet kein, ka balang kam dei ka ïing mane. Long ka dei ma ngi kiba ngeit kein. Ne phi sngewthuh kumno ne shaphang ka balang? Ïa kato ka jingshah jynjar ba mut ïa kiba ngeit ong. Ïa kiba ngeit ïa mar shah jynjar. Namar kane ka ktien ka kitab Jingpynpaw kaba ïan bha, kaba maïan bha, ka kren sha jngai bha. Kato kaba ong kordit ïa kita kiba ai buiñ te ka dei ïa ki khun Israel te phin da pule bha hangto. Sa ong hangto phi pule tu ki dkhot shapoh ruh ka ong wat ai ka jingphet ïap kan long myntlang lane kan long ha ka sngi Sabaton. Kato kam dei ïa ki khun Israel ka kynthup ïa ngi hi. Ki ong kumta ma. Te namar ba lada kumta phin ong ïa ki khun Israel da pule shithi ruh tang ïa kito hi ki balang hato kam dei re ïa ngi ma. Namar u juh mynnin mynta shi bym jukut u juh te. Kumta. Te ka mut tang ïa kita. Te nga kynmaw pat tu ki por mynshuwa kaba la pawnam ba ka jingïalap ka jong phi shaphang u Aadhaar kaba ong ba u dei 666. Te u Aadhaar u dei ne, um dei ne? Te baroh ka jingtreikam jong u baroh hap da uto hi mynta ruh hap ïaleh ïaid lang ryngkat ryngkat uto hi te. Em ka mut u dak jingkheiñ 666 u don, uta u Khrist, u Khrist lamler ka mut u don arngut ma. Te namar ka dei ka sopti ka jong u hi te. Oh, ka Baibl pat ka kren beit tang ïa uwei te kumno ma, phi ong ar. Long da mih shibun mynta lah ban mih sa u chip pat, phin ong biang ba u dei sa u chip ne kumno ne. To. Te nga te ngam, ïa la jong te nga da lei dei, nga da pynskhem ba kine baroh ki dei ki jong Mrad Khlaw te phi sngewthuh ïa lade. Lada wan katba wan re nga da nga ong kane ruh ka dei ka jong u, kane ruh ka dei ka jong u, kane ruh ka dei ka mat treikam jong u, kane ruh ka mat treikam jong u. Baroh ki mat treikam ka jong u. Long lada dei mat treikam jong u, u Aadhaar u mih ha u snem 2009, mynta la palat 10 snem, ka por jong u Khrist lamler ka dei tang 7 snem. Te ka la dei ban kut kein, hynrei haduh mynta kam pat kut te ka long biang kumjuh hi kein. Te phi la sngewthuh ïa ka jingsngewthuh. Em long hangta phi sngewthuh ba phi wan ruh ïa nga te ngam pdiang re. Em long phi sngewthuh. Long da phi peit shane ba nga shu ïa discuss bad phi. Te long lada phi la rai te lada shimet long ïoh phi pynsngewthuh bakla pat ïa kiwei kein. Em, nga te nga hangto ha YouTube ruh nga ong ba ïa la jong te, ïa kiwei te jar ba phi mon te, phi pdiang ne phi kyntang. Em long katkum ka jingkren nga bad phi na poh Baibl long ka long kaba thikna phi sa kylli nano nano ruh ba ka temple ka dei beit ha Jerusalem, ka jingïateh jutang u khun samler ka long beit ba ka Israel ban shah ban tei biang ïa ka temple, kata kam pat shym jia, ka temple kam pat shym dep shna, te lada phi, hello. Yo, yo, yo. Te u Khrist lada phi ong ba uni ka shap jong u Khrist samler la dei vaccine, u la dei ban don, ka temple la dei ban don, u la dei ban don hangtai ha Jerusalem, kita baroh ki khlem pat jia te. Phi pat phi la shu ong ba la dep jia ïa ka bym pat shym la jia te ba nga ong, nga shu ïa discuss bad phi ba phi dei shakri jong Blei, ïoh phi ïalam bakla ïa ki briew ruh. Lada hapoh, peit shane ba ngan ong ïa phi, to nga la kynmaw ïa kane ka tarik ba ïa phone bad phi, ngan peit lai snem shiteng, hadien lai snem shiteng lane saw snem, lada kam pat jia kata ka jingwad rong noh lane kaba kut te phi tharai phin leh kumno ïa lade. To, ïa kata te phin kynmaw tang ba ïoh ba phin ym ïa kynduh shuh, phin ym ïoh shuh tang ban ïa kren. Em shu mynta lada kam jia kata ka jingwan rong noh hapoh kine lai snem shiteng kumba phi la ong, te phi pyrkhat to, leh kumno ïa phi tharai. Lada ka la jia te biang. Lada kam jia. Lada ka jia ïoh ba phim ïa kynduh shuh hi bad nga. Lada ka jia te long ka biang te ngan ym ïoh shuh hi ban ïa kynduh bad phi. Lada kam jia. Lada kam jia ruh, lada kam jia ruh phin ym ïa kynduh shuh ra. Lada kam jia ka mut phi la leh kumno ïa lade, phi la pynkut noh ïa lade ne kumno. Nga sngewthuh sa ka dei ka jingïakren jong phi, phi ïa kine ki dak ki sien mynta phim pat ngeit ruh dei sngi khatduh phim mut dang slem. Em, ka sngi khatduh nga ngeit namar naduh ka por jong apostol ruh ki ong ba ka dei ka sngi kaba khatduh, nga ngeit ïa kata ba dei ka sngi kaba khatduh. Te nga shu buh jing mynta haduh sngi khatduh haduh mynta te kumno sa phin pynkhreh ban ïakynduh bad ka sngi khatduh. Em, nga ong ïa phi namar ba phi la dep rai ba kane lai snem shiteng kan jia noh ka jingrong noh. Lada kam jia kane hapoh lai snem shiteng, leh kumno kan ïa phi. Te namar ba katkum ha ka Baibl te long. Em, lada nga shu buh tang ita te ba jingkylli shu kwah ïoh jubab na phi. Lada ka la jia ym lei lei phi la shah rong noh, ngi la shah rong noh. Lada kam jia phi dang im nga dang im ngin leh kumno kein. Khamtam ïa kito kiba la sngap ïa ka jingïalap jong phi. Ba phi la pynkohnguh ïa ki. Nga ngam ïalap ïa ki hapoh lai snem shiteng ka jingrong noh. Em, phi la dep ong ïa nga. Em, ka namar lada phi la dep ong ba ka la dei ka dak jong mrad khlaw kaba mut ka la ïaid kein kata ka hynñiew snem shiteng, ka hynñiew snem mynta. Te phim lah shuh ban ong ba phim pat ong, phi la dep ong ïa nga. Sngap. Sngap. Ïa u paidbah ngam shym ong kumba ong ïa phi, phi kylli ïa nga kane ka jingrong noh kumno, te nga ong ka jingrong noh shuwa ban rong noh hap shah shitom shuwa. Em, kata kein long phi la dep batai te ba lada une u vaccine u la dei. Kan sdang ha kano kano kata ka lai snem shiteng ngam tip. Kan sdang hano tang ba katkum hi ka ktien ka jong U Blei te mut kat ke bym pdiang ïa ka dak. Okay, em, nga la shai nang to. Shim beit tang ka jingïakren jong nga shimet bad phi. Phi la dep ong ba hapoh lai snem shiteng kan jia ka jingwan rong noh, ka mut kaba kut ka la jia hi kein. Te lada kam jia kata ka jingrong noh. Tang kawei kaba nga ong ïa phi kumne. Ka la jia ngan ong ïaroh U Trai, lada kam pat jia ngan ong ïaroh U Trai. Te kumno phi la dep batai ïa nga mynta ba kan jia, lada ym jia phin ong kumno ïaroh U Trai bym pat jia ba phi la dep. Te nga te namar ba U Trai shym la buh ïa ka por te ngan ïa pynkhreh ngam tip ïa ka por. Kaba mut, peit shane ba phim lah ruh ban ong kumta. Mynta phi ong kan jia, lada kam jia nga ong ïa phi leh kumno ïa phi, phin ong ïaroh ïa U Trai, kaba mut kumno kumta ïaroh ïa U Trai. Bad ka ong la kan jia bad kam jia. Ïa kata ka jingïakren bad phi kam poi re shano shano to biang. Em, dei, la biang hi. Dei ma phi ba bym poi re shi shi, phi la ïalam bakla ïa ki briew ka jingkren jong phi. Nga sngewbha ban ong tang kata. Ngan note down na kane tarik ba ïakren bad phi, ngan ap kata ka lai snem shiteng. Lada kam jia ïa te. Ka dei kata ka dei nga sngewthuh. Em, tang ba nga sngewbha ban ong phi lada ka kut tang ha phi marwei ba ngam ong ïa phi la ïalam bakla palat ïa ki paidbah ba bun te. Kata te nga sngew na kata ka liang te. Baroh shi katta ki briew ki la resign ka kam, phi ong ba dei u Aadhaar 666. Mynta la khlem 10 snem ruh ym pat jia kata ka jingrong noh. Te phi leh kumno ïa kita? Resign kam, ngam ju ong ruh to resign ka kam jong phi, ngan ïoh ai nano. Em, phi kiba bun, kiba bun ïa phi. Bakla kata hat, Katno ngut kiba phi sngewthuh ba nga phah, ba phi tip ba nga phah rysang kam. Phi ong bym donkam shuh kata, bym donkam shuh kata. Phi ong mynta tu ka jingkren. Haba phi ong kum kata ka ktien da long katno ngut te kaba nga phah rysang kam ïa ki. Phi ong ruh ha katu jingkren ka computer ka la dei ka dak jong mrad khlaw. Ïa lade ruh phi use YouTube ka dei ka computer ka dei ka internet hi. Te kumno kein phi ong ïa kiwei pat. Te nangta te nga ïa ba phah u Trai te nga te ba phah u Trai te ngan kren ym dei ma nga ba phah ba kren ba phah u Trai. Em phi shu ong ba phi hap ïit ba. Em em pa kitab Jeremiah ong kordit ïa kita kiba ong kumne u ong u Trai haba u Trai um shym ong. Don de kiba ong kumta ruh nga ong ïoh dei tang ka emotion ka jong phi ba pyrkhat ba. Nga ba ong u Trai ba phah u Trai ba ngan kren. U Trai u Trai um ju kyllain shiphang u ong computer dei 666 shiphang pat ïa lade pyndonkam te bym lah long kan u Trai um ong hi kumta kan. To, ïaid la ka jong ka lynti. Em dei ïaid la ka jong nga ïaid na ka ktien jong U Blei te phi ba phi la ïalam phi la shisha la hi.